Hakajingelang jong ka Academic Council ka North Eastern Hill University ka belalong minta ka sengi ka arpun riu terik jemang arjar arpun riu kalarai ban penrung lut ya ka syllabus jong ki semester 7 but 8. Habai keren cikilat pathai Khubor hadin belawai ke Academic Council Professor Lakon Kama ulai thu ba ke Academic Council kalarai ru ban pentre kam ya ka syllabus jong ka 4-year undergraduate program ha ka Snem ka ba South Snem kata ka long ya ka semester 7 but semester 8. Ya karai ka ba arpat ka Academic Council ka lapensha ya ka shithi ka boong da poi ka 4 year lada ki Samla ki sange ne pep no ban pendap ya ka jing Pule kindu no ya ka 3 years degree certificate. Professor Lakon Kama uloong bagani ka datang ka jing sngoth bakla bat menta ka sengi ka Academic Council ka ladap ban Pynbeit ba unu ne ka nu ka Samla ka ba umla ban pendap ya ka 4 years degree kin yo bet ya ka 3 years degree certificate. Ke Academic Council ke Leshimru ya ke Rai Bantau ya ke Weka Committee ban pet kumnu ban Pynbeit ya ke 4 years but ya ke first year master degree. Ke Academic Council ke Lakren Shai bakat haduk menta nak kaliang ke University kadang penkrek nak benta ke 4 years ringkat ki research but ke 1 year degree na markat haduk menta ke University kampat penkrek but ke syong haki kena bikin jit ban beteng ya ke 4 years degree nekin Pule ya ke masters degree ke ba Snem. Buat ngidak sudah wai ka meeting hapo nang sting tai tharai ngi sko komen ban pentim khamta mi ki nok section jaga jela Meghalaya bangi naka Academic Council ngilade pass lut ki syllabus jongka 7 but 8 semester khamtam gitu kiba padon kiba ladon le bun ngilade pass la slem mentala Snem tikini ki department la negi school kiba padon ngila pass mentakasi tamun mentakasi la deblut ka syllabus jongka FYUP 4th year tamun 7th but 8th semester kata de ka we ka rai ka ba ngilade shim let's say ka minutes kan sami phisai tamba ngalaban batai phi bangi lade pass lut iki syllabus kata de ka ba ningkong ka ba ar bangi lade pen la pensyai bah apa Academic Council ba kata ka sithi baki ong ba lada phi poisa ka 4th year nang lada phi kumno phi phil ka 4th year phinum yo ai show ya kata ka 3 year degree kata ro ngila pen bai kade ka jing sutho bakla kamde kumbangal laom man hagane bala de bro kamdon haka ordinance jongi OC8 kamdon haka RC12 ka regulation jongi kade be ka tang ka jing sutho bakla jongno hapo ka university ba ai kum kata ka jikpen shai kade ka bakla mentakin hap tho ka sithi shaki college ba ya kata ka mat bagi batai ba lada phi let shaka 4th year nang ta kumno phi fail phinum yo shu ya ka ne ka Snem 3 year degree with major ka kanum long satyashu ki haweng ba ya kata ka close namar kata de ka tang ka jingpen shai bakla nganong dengan terangi lada berai ba ya kan ingin weng sendon bahkan numdan gajing tut kono ka jing tut kata de ka rai ba ar bangisim ka balai ba ka kongsan e bangisim ka de ka kumno kin ya kini khna naka Snem saka South Snem namot naka 3 year major program saka 3 year honors lene honors with research hangtang ilade bia habia ta jingmut ba bania suthu ba kane kanum de shu kalong automatic nama ka ordinance jongi lada pensai ba unino ikna ibalong ibala yo ya ka 75% marks lene shaneng kinle ya ka honors with research kini ki bayo duna ya ka 75 tamut kilong eligible mob kim tamut kila bit ban le chakane ka 4th year tangba kane ka numlong automatic na maka shohi khna lada shubu ikna mata Snem ila dem la mi no la exit no la shim ya ka degree with major kata de ka te ila ban wan ya ka master degree Snem te kaba kham kong sane pade yikini ki khna ba lesiki college ki laban aye kane ka 4th year program jongki tamo 7 but 8 semester kham tam ya ka research lingi khapal ya kran namangi ong lese bun ni ki college ki numlong eligible ban pandep ya kane ka honors with research tama ka honors 4th year kila ya kane pade ngila de pensai ba ngi kum ka Academic Council mentakas ngi ngila de berai bangin thau da ko ka committee ban pej kumno ngin Pynbeit ya kane ka jing pendep ya ka 4th year but ka chisna master degree namangi kum ka university pitip ngila pen shai kadar hang tepo Academic Council ba ngi happen pau shaki college nakal yang ka university ba ka university kadang pen khre kapat pen khre mo kan ba bahai kane kidang pen khre namar kini ki balet haka 7 semester but 8 semester lada gila de be kane ka South Snem kin de be hopnai let's say June July arja arpunyo
ngimtip kum ka university ngila ne em ban khre ya kaneka ka jingkiu jongki naka south nem UG program chaka Snem master degree program ya kata ngila rai ban thau ka committee nama ngim ko asu bandan kurum kram hapo ka NEP ngila ingin thau ka committee bakin pe bnia bha kumno ngin le ban ra ya kaneka 1 year program bakan num long shule ya ka jo haga UG ru le ya ka jo ka PG ru kan long ba ka jingkiu ya ka jingnang jing start number lati bi hawa kiu naga UG saka PG hap kiu kerdan ka jingnang jing start ka hap kiu ngimla ban hikai ki ka jo baki la tip hapo ka 4th year ngimla ban hikai ki ka master degree ngin shimi ki ka master degree first year ne master degree second year tamur first second semester ne third fourth semester ya ka taru ngi parai na mangi patpan kre na ka lenga university ngatrai ka committee kan penia bhai kane ngim karke kumka university ngim karke na mangim ko aban huri hura takara ngin chimpor kumno ben kre takara ka le ka ne ka jing prakhat jongiru ngilaya kerpat yo chairman provisi ba chair ka academic council meeting ba penpau segi college ba ka university ya bamanta kadang aya ka ne ka Snem master degree program tamul ada P1 na ka Snem la ladap CUET P1 PO admission haka Snem PG program ne ka postgraduate program ya kane ba Snem bade lada kila debe ka 4th year le se ho arjar arfunyo ya kata ngidang penkre ngi pat penkre ya kata ki depan syai kedar ba baki kmi gi khpa ki nohikai bar kini ki student ki hinman ki para jongi kini sutho ba baki dang pulih ka college kin yo ban rai daki hi kumno kin rai be ban ne hakane ka Snem nang tangin sa pejayo hakar punyo ne ki kwa ban mi no hakane ka semester nri wala dem tamul adap Snem bat ka major kinwan ne ka PG program ni ai be haki khna haki college le kamla le mana ka shong haka jingje jongi khna la lagi khna ki mon kila banya shmat tama ki debantem haba kila de be ka 4th year ni kum ka university ngi pat pen kre kumno ban pediang yaki ya ka shakane ka Snem program joka master degree Paimo ka jing thumu ji sha nama ngimte ka committee pathau le se gin shong gi din gin thau ka committee tama kamde ka kambosok nama pi ngi hap prakhat ba ngi habbo lang ya kan ne ka Snem program nama kini ba mi Snem kila ban wan shakan ne ka Snem PG ngi hab tharu gilat kilenti gini ba da ka 4th year pare la ki wan haka Snem master degree hakno ko dur kan ngin pen sign dur ya kata ka program jongki ngatrai kamde ka bosok kumbang ila arah hente po academic council bang inum kerke nama ngim kwa ban bamja khluit kumbalong ya gane ga NEP bangi pentrekam su jubur justi shukla u pentrekam ya kata ngim kwa su benle ta kadau ngi na kaliang jongi ngi sai kadar ba ngim de ban bu haka umdum iki khna iki kime iki khpa iki principal jong college ki de ban ai counseling bhai ki khna baki don kalat bakin jet maki hi baki num kunno eka college ki num kunno ki nohikai ki num kunno ki ka university ba ngi alam paklai ki ni deban pensai kadar ba ke ki option baki dan ke ki lenti baki dan ki kwa ban beteng be jaga ne ka South Snem ne ki kwa ban exit na wan saka Snem master degree program ka shong haki khna ka kamram jungi kum ka academic council ka ditang ban pensai ba ngimla ban bo shu ki haka umdum lada ki don kam shu ka jing pensai ngatrai ka CDC jong ka university ka don badai pe ka college ka don ka university don mangiru da ki don kam ngatrai ngi kloy pensai tama ya menta ngi pat don jing pen kre na leng ka university ban pediang ya kini ki South Snem tang ba ngila thau ka committee ban pen kre lese arja apnyo July August ngila la tang ma ya ka tangim tip nambar ngimla ban batai lupa ka e banja haka porba panwan tang mangi khmil tiba lese kum ka university ngila ban pen kre takar komba piang panum kta iki khna jung yaba mentaru ngako ban pen syai bhaba iki kmi khpa bar ki para jungi badang Pule haki college wat khuslai kalat kelenti ka danya phi lada phi kwa ban ap ya ka Nehu ban pen khre ka Snem program ka shong hapi lada phi kwa ban one be ya ne ka bala don lupa Snem exit no Snem ban pen de ka tangba ki don kami ka CUT ngangai scam le se bon na ki kilai dap le se don ba padap tama ka CUT te don kam ban shim admission ya em mata gidang le exam jong ka 6 semester tengim tep nama ka shong ka college nama lada ki mon ngatrai kin dawa be ka college aila dingi benya shamat menta ka shong ka college ka hap pen syai bhai ki ba pen kalong kumne lada P1 hang ni kalong kumne da phile satai long kumne ka shong ki ka ngatrai ka deban syai bha ka ta kham tam ki mi pa bat ki kini ki student jongi ba Pule ki college
kat kum ka an kat kum ka rule ngapat long eligible ban long vc namar ka ong de ban long suppose nem kum professor ngalong professor ho snem arja ar kanyo ngan long ready how arja al punyo te let's say pila ban kentai no yang aku mau candidate no ngam de candidate jong ka vc ngatrai ka de ban shai bai ki pai bat namang ngi ha bat ya ka an ngam ko aban pen ken an naman tai jonga namar ngadang do sistem ngam kerki re ngadang dom sakasa snem pon nihu ngatrai ngadang enjoy ka jingdon jonga apo university ku munai kai ngam kerki re pen long tau vice chancellor tamba la ngin ya tre shitom lengkap bagi kenal lengkap bagi non teaching staff bangin yo ofisi